ujat khñiang ba phalau ba mi tynrai dieng badang red ulami ha kini kisngi ya ka jingmi jong uni ujat khñiang la lam ha kini kisngi ha ka jaka sara tynrai dieng jong uba ts marwen ha west khasi hills haba persyang manwat banya ya ka jingmi jong te khñiang pala banlap na maningkong haba lap ba ki don ki tynrai dieng badang red kila dukut bat haba pet banya yo eaa Henry hakane kasngi balang ha performance step la persyang menlet pet biang bat la lap ki don ki khñiang Henry kim da bon anda jan met pat ha balet pet biang la lap ba ki te ki khñiang ki la khambon ka jingmi jong ki te ki khñiang kala ban ta jor ya ki tynrai dieng